ko himen ko para bait hautrai Jesus Christ. Ngila yesngo na kashiti shaki Hebrew bangide bandon ka mensiam kabakuid mensiam kabakuid hakinga sem jangi bad kumjuru ya ka mensiam kabapale kabakuid kabalului kabaplilad kam dame ngiosngo lese yartelik tin naki Greek Philadelphia but Philosenosis kabamot yaga jingid ya kibang ngimpat itu yaga jingid sya kihimen kipara kumjuru yaga jingkoloy mensiam ban pedias ngelba ya kiwai ngidon kam ban pediang ya baro haga jingim jongi ngidon kam ban plilad ya kiwai ban rung haga jingim jongi bonsin lese ngidon gat haga jing snow ne jing snow per ya kiwai bangi kanglad ya kiwai ban yomat ya ga jingi du palai bad kaktin utrai ka penshai yangi ngide ban long kiba khloy ban yid ya utrai ngide ban long kiba khloy ban yid ya himen ki para ngide ban long kiba khloy ban pediang borom ya kiwai shaka jingim jongi nagabit namaru Chris bakum juro ngidon kamru ban penkuit bat imba haga jingim jongi haki ingasem kamde banlong ga jaka batingit daka pop kayingasem kade banlong kayingasem kabakuid niusno haka gospel minda kasngi syapang kawai kayingasem kabala tingit pop kayingasem jongu Herod bat ka Herodias bat ka Salomi upa ka kemi bat ka kun kayingasem batingit ya ka pop kayingasem kabakongu ya ka pop kayingasem kabakam id ya ka pop ka jimbishni ka jimbitar bat ka mensiam ben penhiar put ladangi kado ya kane kayingasem ne persham ban sautu ngiyoi bakane kayingasem kalong kayingasem bamkoi kaya ka daw bakane kayingasem ka kerlalong kayingasem bamkoi namar ka pop kabalarung hagane kayingasem namar kilayid palat ya ka pop bat ka jingsno ba jonga parte bat kila burino ya ka jingkuit kila ino ya ka jingkuit kila burino ya ka jingshisha na ka jingim jongi bat suki pasuki kata ka pop kala he kala san kala yo ya ka dur ka dar bat kata ka pop lese kala banlong ka jingsno dam yau ya anis baptist namaru lakaran ya ka jingshisha kata ka jingdom kalodon hau Herod henry nurju ben penpau kata ka jingdom kalodon haka kemi minta kata ka jingdom ka jimbitar ka jimbishni kalahiar no asya ka kun nengila banong kata ka jingdom jongga kemi kala ai pateng no shaka kun jongga ka Salomi haga jing lui mensiam jongga ka jingkoloi mensiam jongga ban kongu ya ka kemi kala koloi ban kongu wat ya ka kemi ban pynïap ya Hebrew ngila banong ka ingasem kala yasalla persha ya ka jingkui kayingasem kabalayasla persya yaga jingshisha kayingasem kalayat trailang ban pynïap ya bunongya tulupa but ngalaban kam kran shai shushu ka kemi kaba pynshlur ya ka kun ban pynïap ya bunongya tulupa hato pila ban mudur ka kemi ka sneng krau ya ka kun ban pynïap ia unong ya tulupa kane ka kun
kala yi dia ka kemi. Kam shimla rai marwe namar kamnang shuban rai marwe haba uppa jongka omde uppa ba shisha lesengira banong upana ubala kular yaka kusnam yaka. Berkam shimla poi perkat baka kemi jongka yaka bakala shania telitelan kan sneng kumne yaka. Kane kalam kakun kabala kongo burom ya kemi. Kala id ya kemi. Kala ngeit ya kemi. Bat kala perkat ya kabami naga shindur jangka kemi kalong babhasuda. Bad hakata ka jimpale ben siyam kalam resya upa wanong ngadon kam ya ka kli jongu ya anis baptis. Kam shimla poi perkat ya kaba kapan ayu. Kam shimla snotu lese kaya kaba kapan. Kumba kapan ia ka sundiyu, kumba kapan ia ka chocolate, kumba kapan kano ka tiar ka ba pintingan pinkaman ia ka kalalait pan ia ka klijongu nongya tulupa. Kam shimla perkat. Hang nengila banyoyi ia ka jingma jongi kun kabam pintre kabam pindon kam ia ka jing start oblay. Kane ka kun kalam baba kala kongo ia ka kemi. But kala kongo bij ya ka kami, but haba kala kongo bij ya ka kami, kala lang nom pynïap briu. But ka kami kabaladan ka jingdom jimbitar ya uyanis kam shimla penpau ya ka jingdom shulek pan ya ka kli jomu yanis baptis kadu katno kabastuniu kata ka kami kaba omdon kum kane ka kami haka parte. Leseng nila bandon ru ke kemi kumne haki inga sem jongi. Lese ke kemi kala dom palat ya upa jongi inga sem. Lese ke kemi kala bishni palat ya ke kimi himmen ki para la jong. Lese ka besiap haka dono jongi kon balului ban banisi ya upa. Banisi ya ki himmen ki para ya ki bahinga sem jonga. Banisi ya ki marjan marpa jonga. Bad ngi pindon kam ya ki kun jongi ban pinhun ya ka jingkwa jongi don ki kimi ki paumde tang ka kimi uparu don lese don ki briu ki ba pindon kam ya ki kun balului ban pinhun ya ka jingkwa jongka donut kala ballong ka jingdom kala ballong ka jingkwa ban brai kala ballong ka jingkwa ban ngok ban le auria haka jingim jogi lesengi pindon kam yakikun jogi yakikun balului bad kikun kiba kongo nge kongo ikikimigi pa ki kelampoi perkat ki kelalong kinong pynïap briu ko himmen ko para ngidon kam ban kusiar bahaka jingim banginum long ka daw ban pentingit yaki inga sem jongi. Banginum long ka daw ban penchot yaka suka sain jongi inga sem jongi. Baning de ban long ka daw ban pelong bam ku yaki inga sem jongi. Ha ka ba be yaka jingkwa jongi. Da ka ba be yaka jingdom jimbitar jongi. Don bun gibriu ki ba be yaka jingdom jimbitar haki inga sem. Ladaki bitar ya no, ladaki dom ya no. Haka jakaban ma, haka jakaban yasuk, ki pinbriang pinban ya ke kubur pinjaburom ya ki way. Lese ki kren lormi persya ya ki way. Lese ki pinge bij ya ki way ru dakata ka jing snow jonki. Kalaban lang persya ki lindo, kalaban lang persya ya ke balang, kalaban lang persya yaki ba trailang haki office kalaban long persya ki ba hinga sem jongi kalaban long persya kino ki brio kabangim i chisha ko himen ko para lemba ka nega gospel ba ka jimpule na ka shiti Hebrew kaktino bele kamaham yengi bangim de balong ka daw ba isi yakiway pinjot yakiway pinban ngide bandon ka donut ban pedeyang wad ya kita ki brio
kibayang persya yangi lese lemba kita ki bruyo kibayang persya yangi uble wanjingo yangi nangius ngo naka tinu ble lese yakita ki nongve kila ballongi angel kila ballongi rikuid kiba wanshangi lemba utrai ban pen bhai ki jingim jongi ban pen kudi ki jingim jongi ban pen kudi ki inga sem jongi henre namar ba ngimdon kata ka mensiam ban pediang yaki ni beno yaki ni isino yaki ni pynïap no yaki ni pendo no yaki namar kilong ki mau jingtut haka jingim jongi ko himen ko para tongin duai haka nege yukirish pakui bangin idia barro bangin burom ikiwei warlada kiyang persya ya ke jingkwa jongi tongin stang ban yo i lese uble udon shalindat jongkita ke brio ban yarap yangi ban yad ya ke lindi babha kanamba nginom kelalong kinom pynïap brio lada ka Herodias kalastang ban yo i yau Yanis Baptist kumu brio bakui bala pada uble ban penkala kabamut yaka nagata ka pop jonga kanjindala long karikuit pinban henry kaktino bale kakado hangi kalalong dom pynïap brio kasalomi kakina bapale mensiam kalayasila ba kakami ba kalalong kadaw jonga jingiap jongu Yanis Baptist ko himen ko para bangin kot karpadi utrai pan pen shai shushu ya jingim jongi bangin num long kadaw jonga jing jot jongkiwei bangin num long kadaw ban pynïap ikiwei bangin num long kadaw ban pindu jing karman ikiwei pinban ngilong kiba burom ikiri kuit saudong jongi ban pin kinti burom ikiwei shaka jinglong kaba ublei ula bu ula mang na kabenda jongi jisu ba id karku kardo yangi pen slay yangi pen kuid yangi kamda me ki inga sem jongi kumba mela angnud melong minin minta bar junom bor padhaba mela wan rung hapo jongi ka inga sem jongi kan light na bar ke jing tingin kaba menchua pad kaba dang chia minta pan ngini im ya kata ka jingim kaba kuid la shai la shisngi enyaro ya utrai Jesus Christ